Shubor nakaslem jong unong san hima. Mouse mai no thamai ilaka hakakhat witrik uyayong arjar arpuar klap light at bai kakalikit ng pang kaman ay shakri kipat ba hakapang kasitom kibaha pa po ka mouse mai no thamai ilaka ya katika kalikit ng pang laplat pa ba do sardar ka mouse mai no thamai ilaka ba kinising khangwar hakajinan lang kisang lokmi kirang ba dong kisang samla kibana kisnang bapher kibaha pa po ka mouse mai no thamai ilaka Hasyawan pelat ba, lapnang swa da kajing lang kapalingkon. Usardar haba ay jingkiran ha kajing lang. Hasyawan pelat ba ay katiga kali, ulang bakakali kit nong pang, kamday ban poy sikija kali kway, neban kit ikimaukan ro. Henry kaday ban aji syakri ya kipat ba. Bibin sayo kan pino ya kanika ambulans jong ka ilaka ka jong ni. Kaya kabanikong nga suban ay ngu yu play try kan rato ko ron dekat ni ka adu kan por wa limit ka jong ta. Kan apeng ka jingam jong pasti binang ka kumni rai nga. Singahin sebut dia banyak yang di Rio teman yang kami istamla dekat bagi dekat juga ekstip darbar jungi pati sadar bilang free juga ilaka jungi le don lang ta harus bisa yo punya pli pa iba nam taksi kan ambulans ke belum ke jikerku no bendaki rasnong perthau jungi don nak ki jipang ke sistem dikasih ke ba nasi kasih ke bansa jingkan mau nak bentar kan ka dong kasnong bahkan ka Bilaka ka jongi hibak away hakaba hapo ka jalan jongi saudar jongi ibelong complete nang sensar yeliyo panon ra ikan iku wiki issue bat kata kalong panno senyang lagwanta ka snong ka thau hagbede hak em lang salang banyarap iki min simpriu kibedan padang ka jing ka jing pang ka jing sitom hayap kadu da ka bang yo panon ra ya kani ka ambulans dengi pen pau ning kong ka jing ai kuble nang ta jongi Gai kuble ya baro kirang ba nang sensar jong kasnong pat kumjuro ya baro kipai jong kasnong ha baro poi jong ilaka bentuk nado long mai bau blang pat thang kharang pat nasubon ong ba kani kajing wanjongi hang ne ya ka banginyo ban khap yong ribbon da ka benta jong kani ka ambulans kalong kum kata kajing songu ka banikong banlong kajing syakri Yaki paraprio. Kadang koi ke kantin jong kiru start ka baong ba ban syakri ya ubrio kalong ban syakri ya ublay. Dengan slow lingba jong kani ka ambulans. Kakali ka bangin kit yaki brio ki badan padang gajing pang jing sitom. Nasro benong ba kanlong gajing kerku la ka benta jong ki. Dengan ai ku play kerpang ya ka snong. Ha ka jalam jong sadar bat baro kiru rang ba. Bat baro ki pat nong snong. Bat kani ka ambulans Kanlong sisa ke jengkerku banyarap na gamta ki babon kinong song snong ki badan hapo kani ka snong jongi ban kerpa ban oi ban ong so snai se solda penyo no se ya ka ambulan hapo ka snong jongi namar komba kalong menta haus nam arajar arpo arajar afuai kadno kalong ka isang sat adu katata Babuan na pedeng jadi paras nong jongi, badan na pedeng joga jingpang jing sitom. Belaha panai wadawai. Bandra ya lagi jongki ku. Ngapen pa ko jis mawo ka bakraw kamtam na kabenta jong Ram Krishna mission. Kabala ais mo ha. Ya ka bos na kabenta. Jongki paras nong jongi ban isim dawai. Dalor bakala ya ka dawai. Kadang asisu ya ka bos. Lesi kan ni ka day. Kajing sa utu jumut jong pi solda bat idukot jong ka isi bat ka sinong kata tenga pen paru kajing sa khantam namar haba ngalalej bandut solda arfla pli ya ka jingkhang da ka ba kani kalang kasni ka ba ngahi halaka jong ka mensiam la jong ngasmo kumen bam don siom menuru bala ban batay namar kala orlang Baglayo ya kada ka ambulan. Kipara sinong kipara tha. Iba iye jongi. Hilala asisya ban pendan kam ya ka. Kumba ini pada khmat la keren ya ka. Baniyo ya kata ka ambulan. Namar kata sorda. Ayu ka ngina. Akmat dapat ta jong fi. Ngamdan ni airem. Kijing bha. Bagi jing isnai ki jong fi. Bagi jing sa skor jong fi nakabenta jong nga. Kum ka diyo bantay nakabenta ya la ka jong ka sinong kata. Ublay un kurku nakabenta jong fi. Unang ay pi ya kamet ka bakot bakya.
Syong pra syong imti medimsan. Akaban yo ya kaban pelai dekat dengan ambulans na kemudian kejupang kita sitom kibadon let's say hakisinong ke ilaka kidoni sese kumo ong ilo iwelo kami apdeng yung kita sitom kibabun kom te lawat kilat nanti sendiri mencapat kalalong pada kijing ya sungguh jemut đứng ba cái chân pa vô cái sen kinh thế bật cụ dụ là cái đôi ba vô cái xin đông cái lấy dọ ya cái quý cái chân mút mình minh vô ya cái bên thiết lộ ya cái lý na cái bên ta bên ya rap cái para silong para thao cái bên đón cái chân pang hantam cái por cái bên kerja cái bên nim la bên yo la cái nu cái mungkin lembah cái ni cái ba ni yo bên penyat ban sedang na duk mentah kat sini kalau long sisia ke jengker ku na ke mentah jo ke chunong jo ka thau ke jo ni di ngam da kwa hi ban jurong than di jengkeran dengan ai ke jing kublai na ke mentah jong ki rong ba jo ke chunong ka thau ki bale priang subha ya ki ke pa para chunong per thau na ke mentah ban penio ya ke ni kali ban ya na ke mentah ke pang ke chitom di kunjuk ru na ke benta jong saudar ubah la pentulun tet ya ke ni kam na ke benta ban penio kumdi kum kalong ke ni por ni sayo ya ke ban kap yo ribon dengan ai ke jing ku kerdo na ke benta jong kini ki no penya jong ke sinong ubah let's say ngam de yo su ya kala ya ke ban wan berobor na ke benta ban sim benta hak kaban diperkat di kam gitu nak kepor rei kalau tang tenghat lalu yo kala benuan dan rei kini kira ba kibla penia ya kisunong kasang kile sim ya karai bandle iki kibodon kam na kebenta kisunong kalong kasi kabansa jingken mau ya ka ilaka mau smai nong thmai ha ka bangila yo banjam so weipat mau jam jo jing sakri hakisnem ki blalai no ngila persyang ban le bha kat bala ya ki parasnong bat na snowden bok bah ka ni ka tem jo nga menta artem ngayo ya ki rangba jong ka kirangba jong ki snong yo ya ki rangba jong ka executive dorbar kilong sisya ki rangba ki ba tip briuk tip blai ki rangba ki ba ka snong ka thau ka i bat ka burong bat ka tabar khoj kalong namar balai namar ba ka jinglong briu jong ki hi kilong kumta ki yo ya ka burong te kani ka si kan long ka basa jing kan mau namar balai bang yo ban sakri ya ki pai ba ha ka pang ha ka sitok da kumno kani ka sedang kumbang ni osngau na iwai ni kilong kemi ibalong iwai na ki long kemi jong ka seng kan thai hang ni po mo smai ilawan ban ut sanga ban ong ba ban pasiaw yang ban ong ba hapo ka so jong ila dangin yo asaya ka ambulance kalalong ka jing kerku te kumta hakani ka singi ka bamenta habang ila yo ban ya sanjor hapo ka dorbar bat ba ka dorbar kala pediang bat hakani ka singi ka bamentaru ni khot sendon ya iblawan men step ka we ka singi ban ong ban ajing mut ya kirang ba te ngang ong tong in ya kaningin sia sanjor hapo ka executive dorbar bat haka dorbar bro ka we te ndai tangmar yawan ra baro ka we ka dorbar kala pediang te kumbala ong kun samla menne service to man is service to God. Lani ka jing sakri ya kibriyo kalong ka jing sakri ya ublay. Ni baro khoi hang ni nga ku sadar bat kirang ba hang ni kibadan. Ni don ban sakri ya phi ki pai ba jong ka mau smai nong thmai la ka bakan thop na du nong thmai ha du thang kharang. Kani ka singi kan long ka basa jing kan mau namar balai namar bangiyo ban play ya kani ka ambulance ha kani ka singi ka ba kani ka ambulance kamdai jong kirang ba kamdai ki jong sadar ndai kani ka ambulance kadai jong phi ki pai ba nong chok snong tiba don kam ya ka ha kanu ka puan ngin sabu ya ka komiti ka ban pek ban penya ya kani ka ambulance ha kanu kam ban penya ti kani ka long ka jing sakri yo ka kan long nyau into arpusa ka bamut baro man la ka kenta kani ka ambulance ka long ever ready ban sakri ki pai ba nong song sinong jongi anum krani ayak bedai basabar namar kansong akan dika komiti kabangin perkhat langila ane bangin ang kener ya kakti sagi para marjan ki para marpa ki jongi te
ngasno ban ai khuble ya ki rong ba baro ai khuble ya ki seng long kmi ki ble don hang ni ki seng long kmi na mau smai ki seng long kmi na nong thamai na mau blang ban na thang khara kum ju ru ya ki kun samla ki ble don lang ha kan ni ka puat ka ba menta kawai ngakwa ban ong ba kane ka ambulance abang ithiet be tang kawai ka jing thmu kalong ban syakri ya ki pai ba ha ka pang ha ka sitong kanum long kum ka am kum gitu ki ambulance gi wei pede ki jakka ki bangi yo i ki ambulance ki poi keleng ki poi ban ikhwai ki poi ban le semaran football ki poi segi wei ki jakka na ka benta ka jing don kam jong ki he ki hain jong gitu kitra ndai ngam mentang pen tikena bakan ka ambulance kanum poi segi wei ki jakka ndai kan poi be tang na ki snong sya ki jakka sumar bat na ki jakka sumar sya ka snong be minum long kum ki wei ki ambulance ki ban yakit mau kan ro ki ban yakit ya ki wei ki jingkit kane ka long be tang na ka benta ban syakri tilada kalong hakata karukom kane ka ambulance kalong ready habaro ki arpusau benta bat kawai ru ngas baling ithit ya kane ka ambulance abang ipek kumba kalong menta baro khai ki bri ki le ruspa ki don lagi jong ki kali ada pin phai hang ne sungi ki babun ki kali ki don ndrai habang ipek hapo social law ladang ni ra ya ki nong pang ngilai i ki khubot ba ki ba khakuan no alenti namar balai ki khaki kuan no apo ki taksi namar ba blok kidon ki bapang ki bapli namar ba kadon ka blok kinai di taksi ki ikut mensiam no apo lenti kalong ka bapang nut banyo i ba kini ki bapang ki ikut mensiam no dalam dapoi sa Jaka Sumat tenganget ba kani ka ambulance kanong ka jing kerhu na ka benta ki pai ba nong song jong i baro